te kublai shiboni phi ki parlok bai no te hakani ka parlok bai ni man ban pinshai je phi man ya khlu jing mu ba phi khnet kan sa je phang ki ek e parok ki bangala yo sngo ba ki kubor ha ki ni kisni ngawan man mi hang ni haran san naga wai ga jingkran jong wai ba ya ka ba ta ba ngam tip ude na e ngala ban song thu tang kom kran jo thai ude na nar teng ko tu si ya ka ba ukran Pharshi kum ne ba pat ba ni thui phi ude ba uang ba uba arden ubju samskim uba arden ubju samskim haka constituency la de kublai shibon bat ki MLA hi ba la da pisngau thu kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna ai ngan ong tang katta bat sagawai hangne hapo Meghalaya jongi dan kan nongot ki MP dan kan nongot ki MP ma naka shillong sit kan nongot ki MP udan tang wei Henry ki pat ba la da lejelap election la da Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki bada lejelap election hana ki hana ni you want stenti akum tang ta da lejelap satu ki ni tanta kijing mo da yo gani phim so tho tang ya kataru dengan chu ai phila da phim so tho shu mi be Ha Khmat ban kali ya ka ba phim so tho phim ju da ban kran akstap pa de haba phim tip ya ka dengan chu ai phi ko ba be halor ka Pharshi ka ba phi Kren ka ba phi ong la da yo lok na chu et klem sajan mentoy ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum ta na kubur ya kata kadai kata henry ngan ong phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lek pule doktor lada un ndap ndaw la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulek pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu udon kami banyarat Iki beriu jong kajala. Lada udah doktor ni lada udah wayu yuru Henry kat utali nong mi khmat ubaya da ubaya sat an pitharai supet na bai tanya ke konstitusi la jong. Habai tanya ke lapangap ke badan halendet yeng jong pir phimla bani i shi shong kram pili jo i. Ngan chuai phi nai mi Ha Khmat ngi hang ne man ta kan ke jala be jongi ka don tang ke jingkul mar sudah. Lada phimdan ke khmat pe ya po mobile. Lada umado ula penkup ia ketin kiput ki plang jong bat menta kala pau syai lada yangi upai ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapanga plilai ula khen senan itu ithab ban ya klem po uang senan ki syong hing lada ong mangama phi syong haying lawan penya bu bru dang step Henry Kren hi sai pan kelet dut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka babha lada philong kumuta unong mi khmat lada phimnang batang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai Kren syong no phila syukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo samrak he ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong ko baong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu doktor nolaj unlik Kren sikenta wadu modiru umpat yo ban Kren sikenta wadu kan dhiru rahul kan dhiru umpat yo ban Kren sikenta utau unang laj yo balatip lapa ku menang laj tadi itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang laj tengam tip ngamla aban ai jing khen lu Kren ni em tang siteng minit ro wat hapo jela Meghalaya na ka bantaka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro Kren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de we phinyo ban Kren kata nai Kren pen bit ai ru em nai Kren pen bit ai ru em ko mado pila dai way naki angleng banyalap election nama kumu madu lada ulet lele kum shathe un surat kutang ga bara sentiu kutang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi jongki katai ga diga chiksha onoi phi wat bishar ki ai ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bishar ngangam wat nget yang aru pat ba shus ngap Henry wat nget bishari ma phi dala de dala ka chong ka khmat hang ni ha jala jungi ka ek badan kam tam kata ga di ka jing shong sup ka jing shong shong phi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hang ni ha jala Meghalaya jungi ka na teng ka ba ule bhau MLA jungi kin laj im tharai phin nom laj im ka ni barok ka ban kong ka di ba phim su tho ya ka jing long shi men shi para hayeng hasem lada shem jencar utu la yimi tang tu lada shem jencar tang tu mi tang tu lada kidon kirang ma rang ba ki bami Ha Khmat banya sait lem na ka banta jela Henry bon bit ki bami tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
kalau nggak baik do kata-kata te ngasu ong ipi tang kata bakani ka sarkar le naik mi lenti te ngasosen gitu ki samlama ki badon sap wat mi lenti ki erot na ka sarkar na marka sarkar kam don sap man PJP kumba kam don sap ya ladi kam don sap ru ban PJP ngan oi pi lada shaki wi ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki pa bon ha ki sap ma hani jelami khala ki kentiu hani jela jong ki kentiu ra namar balai namar kim don sap ki em le jong ya ki badan ka sabam ra kumbara kam long kumbara JCB machine kum to hani lada pim dan ya ka sampam leno e borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator but ka issue border khapot ka de ka way na ka issue ka bashar khe bhaban ya kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ro ko sarkar be phim dan jing start ba pintre da ka bud phide ka sarkar ka banu na bud phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar ban be no ye pi da ka ekalat pin tre ha ba phim dan ya ka sakar dan phim dan jing nan jing start sing phang phim dan ka bud ka bor phim dan da ka ndala siap lilai sakaba sabam long laklet no te laklet no kini ki barok shu ya pat hima pi pat ma ngam dan kamban pensyai ki jing ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensyai kita la da bakla o baduk pada tang ya ke distrik konsil pi ya daw barok shirta barok jing im ban pensyai ban pensit ban pensyat la dai kat kejing lek ke sarkar kat ni ya duk saulut barok pi tharai ba ngade ngam ore kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la akhir ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na ngakwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ke jai ban riwa ka cingsong suk song sengan batang kum tahi kublai shibun kublai chi jan bye bye